khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection, and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukazhukundram, Chengalpet. For admissions, contact 9688999811, 8012553412, 7373079060. Kham mynshuwa, ka la don ka jingkhang lynti ïa kane ka surok, kaban leit sha ki jaka rep kaba dei ruh ka lynti ban leit sha Wah Umiam. Kane ka dei ka surok kaba hap hapoh u pud u sam jong ka shnong Umlyngka. La khang lynti ïa ka da ki trai jaka kiba dei na ka kur Thangkhiew, bad ka jingkhang lynti jong ki ka dei namar ba ka don ka jingbym ïasuk jingmut bad kiwei pat kiba don jaka sharum jong kane ka surok. Hynrei mynta ki la poi sha ka jingïabeit ïasuk bad la plie noh ïa kane ka surok bad ba kan long ruh ka surok shnong kaba baroh ki lah ban ïaid lynti nangne. La lah ban plie biang ïa kane ka surok dei lyngba ka jingïakren hapdeng ka kur Thangkhiew, ka kur Majaw bad ka bor shnong. Ïa kane la ïathuh da u rangbah kur jong ka kur Thangkhiew u Bah Butamen Thangkhiew, u rangbah na ka kur Majaw u Bah Teiborson Majaw bad kumjuh ruh u rangbah shnong jong ka Umlyngka u Bah Stephen Lyngdoh. Rangbah kur Thangkhiew. Ym dei baroh Thangkhiew, Thangkhiew Pusla ba ïong. Kine mynta kine baroh ki dei ki jaka jong i Thangkhiew hi. Te la kham slem ki la don ki jingpan kine kur Majaw, kur Mushai, ki tlamut bad kiwei ïa kine jaka. Te ngim pat lah ban pynbeit, te ha kaba kut da ki, la shim por da ki 10, 20 snem la don ïa pan ïa kane. Te mynta te ba sngewtynnat ka long ba la ïa beit, la ïa kur. Te la ïa ai, la ïa beit, ïa don ka jingsiew kane ka site. Ïa kata ym lah ban len mo, sien ban ai khyndew te. Te ma ki la ïa siew hi, la ïa pynbiang, la ïa pynbeit. Te tang tang nga la kut hi, ym don issue, la ïa beit ïa khot. Ma kine ki jaka kine baroh khoit ba kin don. Te ngi la ïa sam hi baroh khoit kur. Ngi la pyndonkam na kane ka juh surok. Te ka daw ym lah ban issue. Hynrei te la ngi khang ngi ym lah ban khang ngi surok, ka lynti ba dei ban lait beit te ka surok. Namar ba ka dei ka bun jaka te surok ba ngit ngit. Te la ngi ym lah ban set lane ruh. Tar kam dei hi ruh ka rukom dei ban pynlait hi. Te tang ita hi kine la ban kane. Rangbah Shnong Umlyngka. Kaba nyngkong nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba kongsan eh ïa ki kur Thangkhiew. Khamtam ïa u Rangbah Kur, i Bah Hep Vitamin Thangkhiew. Sama, continue. Te nga ai khublei kyrpang ïa khamtam i Vitamin, i dei i Rangbah Kur Thangkhiew. Bad ïa i Rangbah Kur jong ki Majaw, Bah Tibor Majaw, bad kumjuh kine ki Rangbah Kur kiba don lang, kum i Khana Aplos, i Nong Kalendar. Te nga ai khublei kiba don lang tang ne baroh. Na ka liang nga kum ka shnong, Rangbah Shnong, phi kum ki Rangbah Shnong hi baroh katto ki khuslai bha lem ta kane ka kam kine. Ki mynshuwa ngi pat ïoh ngi khuslai bha. Dang wad bha ki lad kynti kumno ban ïoh lynti. Namar phi kane ka lynti kaba ïaid nangne, kine ki trai jaka kum la pynpaw mynne, kine ki jaka ki bun bha shane. Ki jait Majaw ruh ki don, ki jait Thangkhiew ruh ki don, ki jait Mawshai ruh ki don, sa kiba thied jaka shimet ruh shane ki bun. Ki bun bha. Te na pdeng shem jingeh bha baroh katto. Hynrei mynta na ka liang jong nga kum u Rangbah Shnong, ngam lah shisha sa shisien sum ai jingsngewnguh ïa ki Rangbah Kur Thangkhiew bad ïa ki jait Thangkhiew. Bad ïa kiwei ki bym dei kita kiba don bynta ha kine ki jaka ruh, te ngi la pynbeit, ngi la pynbeit bun bun ki por, ngi pynbeit hadien haduh mynta ngi la sngewtynnat ba ngi la ïoh kane ka lynti. Te kane ngi ïoh kane ka lynti, te na kine ki jaka ki don ki jaka la ki jong jong shane shakhmat ki don ki jong jong jaka kiba ai, te ki don ki jaka kur, ki don ki jaka shimet ki la ai, ngi la pynbeit da ka lynti kaba beit, da ka lynti kaba jai jai, ngi la pynbeit, ngi la ïoh ïa kane ka surok, kane ka lynti. Te kumba ka long mynta, kane ka surok mynta ngi la dep ruh ban shna, ngi la dep ban tih, ngi la dep ban tih ïa kane ka surok nangne shathie. Te ka jingdep tih na ka surok, te ki la nang ïa tih hi kaba bun hi, la nang ïa pynlut, ki nang ïa tih na ki kur Majaw. Te kane ka lynti ong ïa phi da pynshai, ka dei ka lynti shnong, ka lynti paidbah, kaba ngin ïaid, kat kiba donkam nangne kin ïaid nangne. Kiba donkam, khamtam ki nongrep, ki nongrep kiba ki Umlyngka, ki Nongkseh, te shane ki im ka rep. Ki kane ka jaka rep kaba ngai la ngai shane ki im da ka rep. Te ka jingïarap ruh ka dei ki ïa ki nongrep ruh ka dei ka shi bynta ka jingïarap ïa ki nongrep. Te kata ka jingïoh ïa kane ka surok, ka jingsbun mynsiem kine ki trai jaka ban ai kane. Te kane ka surok kaban ïaid ter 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 kane, kane ka lynti ban ïaid shaduh sha Umiam ruh ngi ïaid nangne. Te ka dei ka jingmyntoi kaba khraw lem ta kane ka lynti. Ai, te ki don ki jaka kur, ki don ki jaka shimet, ki la ai, ngi la pynbeit da ka lynti kaba beit, da ka lynti kaba jai jai, ngi la pynbeit, ngi la ïoh ïa kane ka surok, kane ka lynti. Te kumba ka long mynta, kane ka surok mynta ngi la dep ruh ban shna, ngi la dep ban tih, ngi la dep ban tih ïa kane ka surok nangne shathie. Te ka jingdep tih na ka surok, te ki la nang ïa tih hi kaba bun hi, la nang ïa pynlut, ki nang ïa tih na ki kur Majaw. Te kane ka lynti ong ïa phi da pynshai, ka dei ka lynti shnong, ka lynti paidbah, kaba ngin ïaid, kat kiba donkam nangne kin ïaid nangne. Kiba donkam, khamtam ki nongrep, ki nongrep kiba ki Umlyngka, ki Nongkseh, te shane ki im ka rep. Ki kane ka jaka rep kaba ngai la ngai shane ki im da ka rep. Te ka jingïarap ruh ka dei ki ïa ki nongrep ruh ka dei ka shi bynta ka jingïarap ïa ki nongrep. Te kata ka jingïoh ïa kane ka surok, ka jingsbun mynsiem kine ki trai jaka ban ai kane. Te kane ka surok kaban ïaid ter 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 kane, kane ka lynti ban ïaid shaduh sha Umiam ruh ngi ïaid nangne. Te ka dei ka jingmyntoi kaba khraw lem ta kane ka lynti. Na ka jingjrong kane te kaba thikna ngim lah hi ban batai. Te hynrei ngin shu antad, mar khlem ïoh jingthew te ngin batai thik te ngim lah. Hynrei kaba ngi shu antad hi kumno 3 kilometer, shaduh shaba kut hi 3 kilometer kan ym duna. 3 haduh 4 kilometer kan don kane ka surok. Te kaban mih shaduh sha Nongkhlieh. Kine ki shnong shane ïa mynta hi kiba kim pat don, hynrei kaba ïa khap beit kane ka long beit haduh ha Wah Umiam. Kane ka surok kan lait haduh Wah Umiam. Hynrei ki shnong shane kim pat don. Ki don tang jaka, ki don tang ki khlaw, ki btap, to jaka rep jaka riang, hynrei te lehse kine ki jaka kiba ngi la ïaid shane, ki la thied jaka ki briew. Kane ka jaka shane kan sa long ruh ka shnong kaba heh bha shane. Ma ki la thied shi khyndiat kumto, ki la thied shi miet shi miet kumto. Ki la thied kumba, ki la thied lyngkhot kumba 3000, 4000, 5000, 10000 square foot ki la thied ki briew. Ngi la ngeit ki la thied shane. Te kita kiba thied jaka ki mut ban shna ïing. Te kan sa long kawei ka shnong kaba heh shane. Te kata kawei. Bad kaba khatduh nga shu kwah ban pynpaw ïa phi khyndiat. Te lem ta kane ka surok. Te ha kane ka nga hap kren ïa kata khyndiat. Namar ngi ki rangbah shnong ngi la tip ïa kata. Te kan sa don hangne ka jaka, kan sa don ka synod. Kan sa don ka synod ha u 25. Kine ki jaka hi la pynbeit bad ki ban ïoh ine jaka hi, ki la pynbeit bad ki kur Sangkhiew, bad ki Balang Presbyterian, ba kin pynlong ka synod hangne. Te haba ki pynlong synod hangne, te kaba kongsan hi, te la bynta kata ruh ka dei kawei ka jingmyntoi kane ka surok. La bynta ka synod. Ka dei kawei ka jingmyntoi. Te lait na kita ki jingdonkam ki paidbah, bad ka synod ruh ka long ne ka dei kawei ka jingmyntoi. Na ka liang kata, te phi i ha kato ka por, i dang don hi ha ka pdeng ka jingpynbeit phi. Ka dang don ha ka pdeng ka jingpynbeit, te hynrei kam ngim pat dep ban pynbeit. Te ngi la don noh ka jingïasdang ban ïatrei ban ïatih ka jingdonkam te mo. Te ka dang ïaid ka jingpynbeit, te hynrei kam pat long kaba kut, te ngi la sdang ban trei ban tih, te shu don ito i jingpynwit khyndiat kumto. Kumba phi la tip baroh khoit. Te hynrei ka dei hadien nangto, te ngi la pynbeit bha, khamtam kine ki kur Sangkhiew, ki la pynbeit bha, ki la kynduh, ki la long meeting, ki la pynbeit jai pa jai hangto. Te hadien mynta ki la lah ban weng ïa kita ki jingeh baroh khoit, bad da ka sa wei ka sur ki la ïarai ba kane ka lynti kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih, bad kam don ei ei shuh ka jingwit hadien habud. Te i dei ita na ka liang jong nga. Te kaba kham shai hi, te na lung kata hi, in sa batai hi i rangbah kur. Nang hi ruh ita i mat khyndiat. Mo, khublei shibun.